sa sisen ningkong ning shop ngis nguban ai kuble pi ki paj ba iwe pi iwe bala ju krisyan yangi ki kon samla rang ba nang ne na po kaniu nong ston west kasihil na kabanta ki jingye la kai football ki ba ladap menta te kidang sa artli ki jingye la ikai na kabanta ka pre-quarter final lanne ka round 16 but ka jingye la kai ka ban but ka ban salong haka khat nyeu trek menta ubanai Disembar arhajar arpuar haka por CBJ steng but kitim ki ban saya le kai lanne ki ban saya kon ban airang haka te ka khat nyeu trek kan long hapreng ka PFR Academy nang te na po nong ba Shlong Persya ya ka Assam Rifle kini berat legitim kila long gibala penkre baha kumba pilatip ba kanay ka PFR kepada ka Academy nang te na po nong ba Shlong kadai ka tim kaba USM bentah kelang-kelang hagi jeng yalak kai football kumjuro hang te po nong ba Shlong hang te po East and West Mairang hang ne po nong ston bat kelang saudong jong kanay ka rikasi jungi kadero ka tim kabala sya pentibit bahagi player ha kita ki coach lanay kinong hikay jong katika academy tinginget ban ikremes kem ba kanay ka academy kanong ka jingi lakay ka bitnat hoat ki player kiba day ki player samla kibada ikan bat kibada biang baha ka bordoksa kumjuro kanay ka tim jong kanay ka Assam Rifle kadai ka tim kumbang ila tip ba ka Assam Rifle kadai ka tim jong ki Sipai jong ka nei kari India jungi nang ne na po North East but kini ki Assam Rifle ki day ki player football ki bala syajit ki bat ba kila sim kerpang na kabenta ka jingi la kai football keleng bat kumjuru ki day ki Sipai ban yada ya kari India ya kari jungi bat ya ka jaka North East jungi baro tinginget ba increments kambat kini ki Sipai kumba nila tiba Sipai kide ki baklan kumbang si ong no mo ki bala jit kerpang banyo ikam Sipai kide ki baklan ki babiang ka bormet ka bordoksa bat ka borjebing bat ki babiang na dong sedong increments kamba kide ka sen ka maningkong ba kini ki Sipai kin won yu kejat ha kanai ka madan new nong ston te ngikremen ba katay ka jingil kai kanlong ka jingil kai ka bala ban pen ai jing penuhun yang ikinong pitkai hakatay ka khat nyeu tarik jong mentau benai Disembar na kaliang jong kumu publicity secretary jong ka New North Sports Social and Cultural Club ni aware ni khot ya pi we ki pajba khamtam ki pajba jong kanay ka than nong ston baro ka we nadu ki rang ba ki long kemi ki samla kan tay bat chenrang bat baro ma pi ki pajba iwe mangin yawan ban saki ya katay ka jingil kai kaban salong ka jingil kai ka ba itanat nget de phim nget kan long ka jingil kai ka ba itanat ha katay ka khat nyeu tarik ikum tang ya wer bat ngi khot ya pi iwe nge ha katay ka khat nyeu tarik na kaliang jungi kinong penyat ngi krembu ya ka lucky draw teman ngila dab ai menin ha ka khandai tarik tingi krembu shua ngi sepit sa ha ka quarter final ya ka lucky draw sa sa quarter final tikam don ka lucky draw de na ka bantay jungi kinong pitkai ha kanay ka pre-quarter final kaban salong ha kanyo tarik kabay tiket kan long bet tang sispa tingka marway tingi kentu ngi aware ya pi we bangin yawan man sa kibiang ya katay ka jingi kai kaban salong ka jingi kai kabay iternat baha katay ka singi te sa sisin na kaliang jungi kinong penyat menta susu kumba piloi kanay ka madan kat bala bat ngi jusim ro ya kijing ai jingmut jong ki orang ba jong ki para nung penyat jong ki klub baper na kanay ka tanjungi bat nang te na po nang ba Shlong ki ju ai jingmut ban lek kumta te ngila persang kat bala hala ijong i hala ki jong ki bor ki barit ngila persang ban yale ban penbiang na kapta jongi ki pajba bat jong ki te ki tim khamtam jong ki player ba kinlong ka madan kaba ki player kin wan hangne ban yuk jat kin sngutenat bat kin ai ka jingero na kapta kan ka dong bat kan ka than jungi i sen ngi wer ngi khot yapi bat ha kan ka janmet ngi sngu ban ai kublei sen yapi i we ki pajba khamtam ya i pi barok
star nong sik badai RKN bala jupin sapriang barabor yang ya kanai ka kubor syapi ki pajba te kuble shibun ba rock nong sik badai RKN te na kaliang jongiro ngikentu kanya pila da kitu gi bompat subscribe ya kanai channel pila ban subscribe ya kanai channel pila ban share pila ban like ha kino ki program ki bawan na kapta kanai ka RKN kuble shibun